Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya pi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka eryong kabalawan be kertep ringkat ba uslam ha ka arpunyaw tereg uyayong arajar arpuay. Kala liet na pangi kitnom yeng jong kin rew teli kilong yeng kibadan hakasnong yuski kaan mensar bat hakasnong thlong mu kibadang hap apo put sam jong ka West Gentle Hills District ka jingwan dan shop jong kini ka eryong bat uslam kala ja kapor kat wage teng menstem kat kum ka jingu thu jong wahe chnong ka shnong yuski kaan mensar thlong mu uba Leonard Rabon ulay thu pa ka jingwan jong kini ka eryong kabala ne kumba shikentai ringkat ka jing hap jong slap ublane hadu sau kenta kalawan ra ka jing jular bat ka jing do apa khrau ya ki rew teli kilong gieng hakani kisnong kentup ru ya ki jing thung jing tem bala rap da kinong rap kham tam u rew hadam kini kin rew teli kilong gieng ki basha penjulor haki bor maryang kilong ka yeng juga kong Dublin Pasleng ka kong hun lang latam ka kong Dapsan yakai Pulwin Pasleng Ignas Manar bat Wilson Tangliang. Uba Rabon loya thu ba nakaliang jong block development officer jong kalasken block ru ula pha ek bri bon jurep ekni ke jingwan shop jong kibor maryang bat ha ka jong por loya thu ru ba nakaliang jong kasnong kipat ba kilayami syakmat ban marmot ikni giyeng kibersya penjulor bat nalor kata kila nok senyang ru dekiten laiban ringkat bat kapisah. Nakaliang jong ni wahe chnong ulah kerpat rui kibor Sensar District ban penyo alami gila jingrap kat balak kloy kenang ba kini gila not kinyo ya kejakari tengen.